Ka kubor ka ni kapor kalong nakatu ka benta bala puli menne ka kitab ka banengkong kisim ka lenong ka bakhat nyo kita khot pra hado khat nriu shapangu Elijah bat ka riu kan thei nong Sarephat haswa bangin yo osngo ya ka kubor na ka htien ka jong blay tongin ya pendem ka jing duai au blay bo kupau jing ba beneng ngi kerpat eme ba men ker khuyingi da ka ba me besayingi na ka htien ka ba im ka jong me lingbau shakri ba rit u ba tolot u jong me da ka bor ka jong men sim ba khuj ba na lor yekine baro ngi pan ngi dem ngi ngo ba ngi pediang ru ha ka kerteng ka jong utrai ba u nong pen im jing yu Jesus Christ amen ha ka ni ka por ngi ni pet ya kini ki laingot hapadeng ka ni ka nem sniu kabalawan jah kari Israel bat ki jaka ki ba marjan kariu kan thei nong Sarephat u Elijah u brio jong blay bat u blay ke e ka ba u lale nginum pet balay bakala jah kan ni ka nem sniu bat ki daw tan rai jong ka ringin kmi ayu ki brio ki le hapadeng ka ta ka nem sniu bat ayu u blay u le wat hapadeng ka ta ka kim khat bat ka kerdo kabanengkong kalong kani kriu kan thai nong Sarephat kadi ka nong Sidon kabade ka ri marjan ya ka Israel watla kanem sniu ka jah ka ri Israel henre ka kta ru ikiri ki ba marjan bat kani ka briu kala shamshitam namar ba mdon slap sho lingba kini ki laisnem mdon jing mi sho naga kendau bat maka badu khon jongka kim don jing bam sho sa satang kendiat upurau ha kasang bat kendiat ium pniang ha uklong bat kani ka briu perkat kala khuslai kala sanut kong dalut kani ka jingbam ngin le kumno ka sa satang ka jingyap ka ba khmat jongi bat hamar ba kani ka briu kadang let ban khari ki ding pro khnang ba kan yo ban thang ding khnang ba kan yo ban shat jingbam ulawan u Elijah u briu jong blai hakata ka por barulong ya ka to ayang akendiat ka haka khuri bangandi ka rula duna namarba uslap shim hap sho ula thanrang u Elijah kani ka riu kan thei ka don satang kendiat ka henre yakata ka kloy ban ai henre ndala poi ka por ba u Elijah ang ailam yang au kupu kendiat bangan bam kani ka riu kan thei ka kwa ban yarap henre ka sa satang kendiat kaong kat ba emutrai ko kenrat ngadon setang kendiat te upuro hausang setang kendiat i pniang hau kolong ladanga ai no eme ayupat ba mga badu khon jong angin bam u Elijah ong wat shapting le ekani badu blay un sa pendam kani gariu kan thainong Sarephat kala ko ngo yo briu jong blay Elijah kala ai bat kala sailot ya kata ka baka ka don habo briu jong blay ulapan para bangit bae ni perkhat baki badai ban ai ban yarap ikiway hakum kani ka por ba kadon kani ka lockdown lani ka jing pakhang snong batang ki briu ki baruspa ki badon ki ba em ki balaban ai shikiway ringan ya thu ipi para bangit bae haga jing ya kendu iki para bangit habalit ban sam jing yarap nakaway ka yeng shakaway ka yeng ni shamba ki baduk ki bashitom ki bakurdu ru kide ki basbun mensim ban ailam shakiway ban yarap lam shakiway ban ngakwa ban ongi pi para bangit behet haba pi sbun mensim ban ai shakiway u blay don ban kurkhu ya pi kani ka riu kan thainong Sarephat namar kala kloy ban ai ya kata ka jing bam ya u briu jong blay Elijah pitip nem lingba ki laisnem jong kata ka nem sniu utau purau haka sang shimlut bat itai pniang hau kolong shim terkong kanang shim shikam bat kala shet ndalet biang lakersoi biang upurau ha kata ka sang ka shim sa shikam ban shet nang kersoi kat banang shim bat itai pniang ru shim rengat nri yai kersoi shi kersoi ling ba kita gi laisnem habang ilanang ban sbun ban ai syakakam ga jong ublay utip kumno ban kerku bat ban pendap ingi kani ga diga jingle pala ka jong ublay ban ngi isi bon ka jing sbun hagi para bangit ki jongi ngi i kilala ban kener sa sibon ki wai pat kilong ying lom sem kabalalong ka jing kerku na ka benta jong ki kaba arpat kalong ka benta jong Elijah ubriu jong ublay
Uslur ban pan nagariukan tay, what happening kanem sniu, namarla pa ya uda ublay, ban le kumta. Bahaba kanika, nem sniu kawanja, nga nganum emek lemjing bam, henry ngan besaya me, nagajing bahasbun jongan nagariukan tay. Nga sim yaladi kumu pastor, hagabenta jong nu Elijah, ubalit ban pan jing bam, naganigariukan tay nong Sarephat. Yang iki pastor, lasiu katulop nakabalang nang no niyo jingmi hapdeng kane ka jing bam wan jing seng bat ka jing bam la ban no senyang ye ka jing aingo ka jongi ringan yo thoi pi para bangai be baga sinot kadang siu ye ki tulop ki jongi ban ngidang yo e ka bam ka di haki yeng ki sem ki jongi ngim shim yap thangan ngim shim kerdo nang no kan yo ka sinot habam long jing seng mdan ka jing aingo Nagijing ay jogi para banget hagi por mensua kibalakan show kibala pendap nagabenta gijing don kam jogi pastor bat kinong treya po kasinat hakum gani ko por ngingis ngokya kum ki pastor para banget beet bawar hapadeng gijing kibagi para banget kikendo nri gijing ay gijing kilong gijing kershaningi hagani ko por ngong kublay shibun ya gajing sbun gajong pi gajing ai gajong pi kabalong gajing kershan yangi bariki yengi sem gajongi ublay yo gajing bahasbun gajong pi baru blay un kerku kerhai ya gajing don kam gajong pi hakum kani kapor ngakrane pi ki para bangi bi jong ka balang presbyterian mauro pile no senyang ban ailem shikiway kumtong iyo sngow itimen sansketri ilapan bana Siapang kajing ay yarap, kajing ay senay yashibun kilong ying, om tangi ki kun jo kabalang mauro, nrei yaki badone ki waypat ki balang, badi ki bampat long kristan ru, ngilala ban kener bad ban ay. Ngakuha ban shim hagani kapor, yaka benta ban ay ku blay api para bangit bayit, ban ong haba pila ay show blay, siya kam kajang utaw siyang, ujong pi ubadon upuraw, dalay-lay unumlut, Bat itai kalong ijong pi hakabaga don ko umnyang dalay kanum rengat nrei ublay unle pala bat un pendap ye gijing don kam ijong pi kabenta kabalai kalong syapang ublay kumno bola kerku yau Elijah bat ye gani keriukan tay ublay ulong bakrau ublay ulong batip lut iki baro ublay ulong ba pendap igijing don kam gijongi la haka nem sniu bat ka snem terkong lani hapadeng ke jing bit jing biang jong ka perthai baro ngila ban shania hau blai uba em ujongi ngiu i hang ni baule eka kamba kaba phala baula ban pendap ya kaneka jing don kam jogaru kan thai ulala ban pendap ya jing don kam jong khun ujong ka ulala ban pendap ya jing don kam jong Elijah usakri jong ublay un pendap para bangit beit ye gijing don kam gijong pi shania ha duaya bat ublay un pendap kam tam kawai ka bangi gijing pendap ka jong ublay hakum ka ni kapor kani gijing pendap mensim ye kilong yeng kilong sem gijongi bangim la ban wan jieseng ban ye lumlang nrengila ban long jieseng ki yeng jongi ai ngo yu blay baga balang jongi lingbay temen besan sketri ipa ye kituki program ki yeng ki sem ki jongi bangin pelong jieseng halaki jong ki yeng ki sem ki jongi ngiyo i bawat langim la ban wana ki yeng ki jong blay nrengi rem ka jing shakri blay haki yeng ki sem ki jongi mapi ki para bangit beit piatu ba menta pia shim menta haga jing alam jing seng haga jing pulik tien blay haga jing selak ru dan na pedeng jong pi kadon kawai ka khubor ka baya ling ba social media haga bau soitan uang ngalak hanglut ki yeng mani baro ndreu jisu pad uang ngala ple pad ki jing seng haman ka wai pa kawai ka long yeng kristan baraki wai ru kumjo ai ngo yo blay balaki yeng mani ki jongi ki kang henry ki yeng ki sem ki jongi pat kilong ki chaka bangi mani bangi shakri ya ublay hapadeng kane ka jing terkhong bat kanem sniu ka jing long mensim pat karhem bat ngala banong baka plu haki long yeng kilong sem ki jongi hakapor baka jia kanem sniu ha Punjab bara Andhra Pradesh hakaba sedang joga spa snem ka arpo ki missionary kila shaptieng kilong ki parabanget kin Haidin no naga jingi kristan batkin no ya kaneka jing shania jom ki jisu habalawan kini ki por ki bae
Ringan ia tu epi, kalau jaka revival ha Punjab, kalau jaka revival ha Andhra Pradesh, ha kabasdang juga spas nam kebarpau. Kadon koi kakot kabapau nam, Christian mass movements in India, bala thought the Bishop J.W. Pickett, Bishop John Kabalang Methodist, kabaya tu bahapan ki jing ki bakrau, ki Kristan ki layar hemensim, bat ki wei patru ki layawan ban terwa ban rung balang, baruang J.W. Pickett, ni haban syu pediang bet ya kita ki bon ban terwa ya lade ban pediang balang eki ban penbaptis eki namaru blai tre phala hagi dokno jongki hakum kata kapor kumjo Andhra Pradesh kumjo hagari khasi jantia jangi hadian jo jumai ba hagasnem khat praspa khandai punyo kabut saka jingpang khlam shibon ki jing jok jing pra jongki yeng ki sem shibon ka jing yap haki long yeng long sem reakum kata kapor kajaga jingki kabajur kabala lam syakari Bible juga senam kat kendai spa san kat kendai spa andriu kabalang jongi kalar hem bad kalar roy what happening katuka nem sniu ngambut badang what happening katuka jingpang klam kabala jia Mizoram haga sedang juga spa senam ke barpau kalaja kataka motam kabamut ka famine namar ka kajing roi kajing kharoi jong ki khnai ki bala bamlut ya ukaba bat ya ukhau kabaki kilalum shisian san posnem une usiet uset mi sentiu bat dalam mi sentiu ki hap ki khnai ki bam ki kharoi shibun ba bat kini ki khnai ki bamlut ya ukaba bat ya khau bakilalum ki mizo bat namar kata kala jaka nem sniu hakata kari Mizoram but hakata ka por le siu soitan ular ke ulaong o kini ki mizo tikin paidin no naga jinget ke jongki and repeated nem jayu hakum kata ka por ki pai pen ban show blay ki wad yo blay but ki shemu blay bo don bor baru balak ban pendap eki hakum kata kapor ka wansa ka revival ba bakrau ki peliak ding jongka assembly ka balalong ha mairang ka senam kat kendai span riu ki peliak ding kila poi Syam Mizoram kala ja ka revival hangte bat ka balang kala roy bat menta lajan shispa na ka shispa happening ki mizo labanong shispa na ka shispa kila ilong Kristan lut baro pi kinam sniu kim dai ban penduk men sim yangi kijing terkong kijing kim khat kim dai ban pendam noi kijing jengi reki long kalat penban bangin remen sim bat bau blai untrai pelah kijing em jengi blai un ker khuingi para bangin beet ling bag ni ka khubor naga htien ke jang u ngini dua ya ni ka por bau blai un pendap kijing don kam ki jengi hakamet bat u blai un ker khu ha kijing don kam ki bakenjaman sim naka benta ka buram ke jang blai amen. Ini duai, blai buk pau jengi bahabeneng, ya ingo eme bangi dona ka yeng ka bakoi ka bakentang ka jong me, ngi snawe ka jing rem ka jong men sim bakoi, war ha bangi don tang kendiat ngut ban record, ya kani ka chia seng ka jengi hang ni ko try, ka bangi yo ban pen poi pat. Lingba ki kor ki bor juga juk ka bamenta sha kini ki parabangit be ki jangi ni da duai ko try ba ka jing don jome kumba ka don bat ni hang ni yeng mani kan don ba ki parabangit haki yeng ki sem ki jangi ro bagin sngoe ko bor jong men sim ba khoi ba utrei ha ki long yeng ki long sem ki jongki a bleng ni da duai ni da kerpat ba me men pendap yeng ni da ka bor ka jong men sim bat bangin mat e ka jing trai palaga jong u ki jing em ki jangi try pendap ba me ki jing don kam ki jangi ya ka bam bat igi jing don kam jong gamet try to kurku ro bangin subun bangin I lem shiki wei ki badon kam try to kurku kam tam bangin yo ia ka jing long men sim akum ka ni ka por bangin wa ni ka tien ka ba im ka jong me bangin yai duai khmat jong me bat ba me men le phla ha gi jing im gi jongi ba gi long yeng gi long sem gi jongi ai ba kan wan ka ri Bible ko try kan rat ha ga jing im Kristan ka jongi what happening ka ni ka jing ter khong bat happening ka ni ka jing pakhang snong ba to kurku banara kut kini ki kiai baro bangin yo ban wana ka yeng ka jong me kat no ka long ka jing kemen ha bangin ya selok lang ban pendon bura me ka kerteng ka ba khoi ka jong me trying isu ai ngo eme na ka bentang ni ka por ka ba me ai ngi long bala kerku ka kerteng ka ba khoi ka jong me but ai ba ka ji snake ka jong me kan hap halo jong ilang baro ngi ai ngo eme ba me yo sngo ki jing duai ki jongi ye kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ba ngi pediang ro ha ka kerteng ka jong try ba u nong penem jongi u Jesus Christ. Amen.